different numbers. Okay. Kublai ya phi baro. Kane kadai ka tutorial video na ka binta ka self enumeration jong ka HLO jong ka khana summary jong ka re India ar hajar ar pho hinyo. Sngobha ban ken mau ba ka wei ka long yeng kan ai tang uwei u mobile number ya ka entry on le na ka binta u ne ka kle jong ka yeng Shisien bala pindan kam ya u mobile number on omla shu ban pindan kam ya ka wei pat ka yeng. Ningkong ngi ban play ya ka phone browser kum ka Chrome but type ya ka web address se.census.gov.in. Kan sami ka login page jong ka SE portal ha ka ba ngi ban jit ya ka kerteng jong ka jilla but type ya u captcha. Anda ladap yakini sanyon ha verify but proceed. Ka screen pedyang snobha kanyalam ya phi sya ka step ka babut. Ngihap ban pinrong ya ka kerteng u ne ka kli ka yeng but u mobile number. Ngihap ban jet ya ka ktin English but sa type ya u OTP u ban sapoy ha u mobile number. Kan sapoy ka page kabapi hap banwat ya ka jaka sa da kabapi hap jit ya ka district but type ya upin code. Nang ta sa type ya ka kerteng shnong jong pi lani ya ka landmark kabajan tambat ka yeng ka jong pi. Umaka unsa pau ban pin iya ka kerteng shnong lani landmark kabala penrung. Tan ya umaka bat bo ha ka yeng ka jong pi. Nyon ha usif but next. Hadin kanya kanyalam ya pi sya ka page badon ki jingkali jong ka HLO. Kibawan ha ki option kiba pila banjit. Ki FAQs but ki tooltips kin ay jing shy na ka benta kino ki jing artatin. Hadin bapila dap Pyndap ya ki jing tip baro sabi syar banya yaki. Lada don kam pila ru ban pinbet. Save ya ka draft but sa submit. Hadin bala submit ya ki jingtip u SEID uba khatway dak uba sedang da UH unsa pau ha ka screen. Phin sa yo aru lingba ka SMS but ha ka email lada la ai ringkat but ka jingpat ha ba ya u SEID deban ai ha u ne ka enumerator onda ki wan sya ka yeng ka jong pi. Kublai shibun.